Mynta pat ale ngin ïa shah shkor ïa ka jingïathuhkhana shaphang ka kshaid daiñthlen bad balei la khot ïa ka ka kshaid daiñthlen. Katkum ka khana u khun Khasi mynshuwa, ki ong ba u Khasi mynshuwa u la ïoh ban pynïap ïa u ïakjakor ne u thlen bambriew na ka lhuh jong katei ka kshaid. Ki la ot tukri tukra ïa ka doh jong u khnang ba un duh jait utei u mrad kynsha. Ka dorbar hi baroh kawei ka la rai ban bam lut khoit ïa ka doh jong u ne ban thang ha ka ding kaba klang. Hynrei na kano ma ka daw don kawei ka briew kaba klet ban bam, sakhi im biang pat utei u mrad kynsha, uba ki khun Khasi ki khot u thlen, uba bam tang ïa ka jaitbynriew Khasi bad Pnar. Kumta ïa katei ka kshaid la tip kyrteng haduh mynta mynne ka kshaid daiñthlen. Kane ka dei katkum na ka puriskam jong u khun Khasi. Khublei shibun.